Bun sien ha ka jingim ka jong ngi, ngi ju ïohi tang ïa ka jingbakla jong kiwei. Ngi ju nang ban kynnoh ban kynthoh tang ïa ka jingbakla jong kiwei, tang ïa ka jingim jong kiwei. Hynrei ngim ïohi ïa lade, ngim ju peit ïa lade, ïa ka jingim lade ngim ju kwah ban ïanujor. Lada don ba pynbeit ruh ngim ju kwah ban accept lane ban pdiang ïa kata. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na u Mathaios ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 5: Me uba arsap, khlaw noh shuwa ïa ka khung na ka khmat jong me hi. Kumta te men ïohi bha ban khlaw noh ïa u thiat na ka khmat u paralok jong me. Khlaw noh ïa kata kaba na phi shuwa, ong ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba phin ïohi kein ban pynbeit, khnang ba phin ïohi ïa kaei kaei kaba ka jingbakla jong kiwei pat. Wat ju ñiewbeiñ tang ïa kiwei, wat ju kynnoh, wat ju kynthoh tang ïa ka jingbakla jong kiwei. Ha ka jingim ka jong nga bad jong phi ngi don shibun ki jingbakla. Wat ju bishar ïa kiwei, bishar shuwa ïa lade. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong, phi ba arsap. Ngi ju nang tang ban bishar ïa kiwei. Ngim ju nang ban bishar, ngim ju nang ban peit ïa ka jingim lade. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka maham ïa ngi. To pynbeit ïa la ka jong ka jingim khnang ba ngi lah ban ïohi kham shai bha, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa kita kiwei. Ngeit skhem phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, U Blei u kyrkhu ïa phi. Amen.